Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka Laitumkhrah da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hakajing petang kajing pen upstrip ban Talasi yaki kali bat ki arsaka ki bapen ken yaki kendon an. Hakamit jo ka sitara ujamang arja arpunrio ki bor Pulit kil pen upstrip Laitumkhrah police point. Hakani kajing pen upstrip nalor kumbal laipo ngut ki bor Pulit bat khatsan ngut naga special operation team SOT ki bat Talasi yaki kali yaki arsaka lay shemben talang ru da ki bor snong ka Laitumkhrah hakajing alam urang ba snong bat kirang ba dong. Kibor snong kilapan pau kajing kersan ya kajing Talasi bat kenturu ban le khambon sen hakathan hakajing Talasi layo dan kuna na kibapen kenyan kumbas iway pon san lak tingka bat kini kibapen kenyan ki kentup ya kibadi kiat ringkat kanya kali nya arsaka nolor kijing pendat ya kitiar kibam ya hap hakikali hapadang kajing Talasi ladar woi breu bepersang ban pet bat Thmu ban Jynrat ya kibor Pulit da ke Scooty baunya bat halor kini ki Pulit kilapan trekam ya ki kendon an ki bayahap. Dak bapen tip bagajing le uti ubriu kalajan penmensa yau UBC SM sangma kibor Pulit ki penpau bakin nang yai beteng ban Talasi ban penlong ya ki surok ki pasingan na ka benta ki balaj bawan. Habatin pej bahaki ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka Shah plus F menta ka sni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya